U Zelensky na Ukraine ukeno bakar Russia kam kentaj ya ka jing sange ya siat. Hadin ba Vladimir Putin bat u Donald Trump kila ya kren phone hadu khandai phominin. U Putin ulah hukum ban sange no lai phosngi ya ki jing yakhi ha ki jaka penmi boarding jong ka Ukraine. Henry u kentaj ba ka jing suk ka syong ha ka jing sange pura. Ya ki jing yarap sipai bat ki risengi. U Presiden ka Ukraine ulah keno bakar Russia kala kentaj bej ya ki jing terwa ban sange thma bala kersian da ka US. Hadin ba ki jing hir thma ba thmai kila thmu ya ki jing te jong ki rupai ba. Ha ka jing Ukraine ka ba khandai 4 minit bat u Presiden jong ka US u Donald Trump. U Presiden jong ka Russia u Vladimir Putin ulah menjur ban pensange no ya ki jing hir thma ya ki jaka penmi boarding jong ka Ukraine. Henry ulah kentaj ban pensange no pura ya ka jing siat. Lemda ki risep ngi ki pensange no ya baro ki jing rap sipai. Kham hadin ka jing khot ki siren jong ki lingsun ki la sawa. Bat layo jing tip ba ki don ki jing pthai hakeleng jong ka Ukraine. Hadin kata u Zelensky ulah pentikna ya ki jing hir thma ha ki jaka ripai ba. Da ka ba penpau ha ka jing tho ha ka X baka wei ka hospital hasumi kala syak thombor. Menta kasngi u Putin ulah kentaj da ka batikna ya ka jing terwa ban sange thmapura latho u Zelensky. Katkum ka jing ong jong ka Kremlin u Putin ulah hukum ban pensange no ya ki jing yakhi ha ki jaka penmi boarding jong ka Ukraine hadu lai posngi. Henry ulah penskam baka jing long bakongsan na kapenta ka jing suk kadang long ka jing sange bapura jong ka jing kersian sipai bat ki riwat benia jong ki risep ni syaki sipai jong ka Ukraine. Ka Washington kalaya kersian ya ka jing sange thma ka bapura ka ba lai posngi kum ka senjam ban ningkong ban penbej ya ka thma ka banang yai sakmat ka balane hadu lai snam nadu bau la wan phai biang sa White House sau bana jemang u Trump ula tresitom na ka banta ban pentikna ya ka jing job ha ka jing ya kan at ha Ukraine da ka bakam ba udon ka jing sautu jing mod bat u Putin.